Ka kenhuni lekai football ya kabala thau da ka jinge lumlang jongki katto ka ne ki youtuber hane ka singis dang jongga lempung lekai football ya kabala paniat da ka senat trikam jongga seng Confederation of Riboy People na umke unit kalai kun persya ya ka Jukyang Sports Club. Hakane lempung lekai football hadu arpo hnyol teli ki kenhuni lekai football kilawan bani shim benta kibalong na kaleng jong ketika than. Uwe na kinong ak film syutia lane film penbernya ya bal jutip kum umarang ba ulawan bani lekai na ketika kenhun ki youtuber. Hagane jing lekai lawan ban sakhi rek pajba ketika than nangta ha ka jinga sikhilang jong uba klios sengkli ubri woine kiri orang ba ubajumi bha ha ki kam ban tei pen bha ya ki imlang salang na ketika than nata uba pateng marsing ubri working president jong seng Confederation of Riboy People sengkmi uba KR Dekhar ubri secretary sinang uba nang tei skam lengdo ubri president jong ka umke sports club nanta kiri orang ba ketika sinang lempat kiwe Haba ajikran hakane kasngi ki nongsha khot sumba gil ai ki jingero ye ki tikshna trikam jong seng Confederation of Riboy People na umke unit kaba watla ha ki jingya lenti ki bang tang khandiat banai bala seng ye ka hakane kasnong henry kelala ban peniat ya shibun teli program ki ban lum ban lang ya ki khon samla ban laj na shibun ki jing sneu jong ne partai bat ki samla ki labun kam ha ki ban tei pen bha ya ki imlang ka salang Kibarnya mending om itu dia om. Satu mau aku. Baca ayo sini tu. Ai cuti mati mula. Sab kun mai sedet mo. Angkat aspa sebentar. Aspa. Tung kap lewat kecil mulai peratu itu. Kami kajing lekai football ka khamlat ya ki samla shibun na ki jing snew ha ka jing im ka jongki ladang dan ha ka kum kane ka banta ngayo i bagi yang ha ka madan ki shat ki lait na kata ka jing shat te la kam ha be dei pat kita ki jing snew baro nganam jer karteng ya ki jing snew i presiden menai la jer ya kata te ki nalayang jongki ki niolat shibun ya ki kita baro te nangta ban pendit pendiang susu ya katim dailing bah kakti jong referee bat ki linesman kajing internet jong ka game kadai ha kajing la jong ki ban penyai rentik halor kata lada referee ule seliang lada ki linesman kila seliang ka game kam internet henry ngagar pat ya ki bakat bala kidang la bahan penyai rentik ya kan ikum gakop unit umke ya kabang lala ban penyakan dulang ya ni hakane kapor kum giri urung ba bat barok khot hakane kapor banyo ban talem hakane kapor deling ba kajing penyai ke jongki ya kane ka tournament te on kang ha ka tournament ngayu iru ba kane ka klub kadon sibun ke benta ban penkiu ha ka bedei bat ke imlang ka salang ka bedei ba kane ka family boy ke jongi lah kalong haki nong kendong lah kilong ki nongsor kumanang po umsning rukumjo kialam sipun ki na benta ka jingya lenti jong kalong priu man priu ha bede barki jongi ki jak khasi khara ki besong ha ka thamri boy tenang ta hidon ru ya kane ka item ban peniat ya kane ka football wat ya ki karmen ru ya ki we ki item ma fer kita senang ya bar ngai iru ling bagi social media bakila le ki sibun na benta ka jing bah ha bede pat kata ka bangai keren menne kalong bremen breu kamut on kang ha kata kita jero ha kayat kayang kita jero ya ka jing poi wir poi tham jong kinore kino ki jag ben reu sya gane ngari jongi ki ailat ya ki try mulut bakin long kita kinong kamay kaji ki bakin long kita kinong plilenti ya kalaway
nila juga keren barbar abede bat ka kamele kai football agadong bat ka than ke jongi nima banan namar subun ki khon samla naga thom ri bhai kelami sakhamat agabede bat ka football keladanu ke bala ban penem wat ia ka ingasam lomba ka jingle kai football penagalan tu ka sang kabade gawai lagi sang apa ka thom ri bhai kamdai bakan pre tanga gawai bat ki bantahan re wat agi kam le ka sport do kabade gawai lagi sang ki bapai ki bakhmi namar ngi subun ki khon samla dan sam aga dong baga than ke jongi ka jing thumul kan minit ana pom kero ka ban kentiu yagi khon samla ki badan ka sap katalan ha ka bade bat ke jingele ka football khamta magi si ki bamantang ui ba subun ki khon samla ki ngop agi jing sneu khamta mu drox ubla dole ha ga step ke jongi ta badan kum kine ki jingele kai ki khon samla ki laj na kita ki jing sneu bat sagawai pat kebentang iya ni keladon kita kham pemundo kita ilekai kawai pat kebentang kada dengan kilanmet ka fitness ngedan kam haga jingim ka jongi wai bro kai yangi kamat ka bakot bakya lada ngila banile kai hagino no ki jingile kai amde ta ga football mara gini gisi iba kebun ki jingpang ki wandra yangi ki bro diga jingile ka spot ka digawai ka ban pelaj na kira ki jingpang te ngai thu pion ko tang ga jing ja wai dei ba ngamut wan ra ya ga jing muntoi na ka pata jong pi te hakawi ga tournament ka balolong hamal ku kam ke jeni ngala ikun ngala job adu nyau prat ligitum bat ngala poi haka semi final haka ta jing le kai ni kendu bat ka sumer tenang ade gol pipar haka ta jing kun baro haka game ngodro om don bala bathep ha kabakut la penpoy ni shoput jong la penalty namar wa omla de benyo ban rai kum kum jot kun final te na kum gol par ngala trishtom na do pas tang game bat hadu kata ka semi final ka jingyo i jong ki ngelam juga klub namar banganga de bo kamrit met mo kebudi kamrit te ha ka penalty dan kam gol ba kam he le se ka jing i jong ki nong punya jong klub te hanta ki le penbait ba ong gi daga jing surut ki kerpat sing bha ban ailat how le defend jumi bulong bubit ban yada ya ga jing shoot penalty ka jing snoram kawan hanga ka jing suram kawan ngana bar banga hat launo ya ga uniform jong gol ngen ha chong habar na bar ba la prieng da wel puliar ha ka ta jing kun kawan temen sim snu hanga haka jaka bangan yele ban ong ban risa ban ngunyo irin job kam sim sim kuan nga ong bhabarem pha kata kata kam sim sim kuan nga henry kaddu hang ta ga jing shoot san la ar kemut lai gol kitam gi sumer ngadu kata ga jing suram gadon nga ngam tre shu ban ida kai football ngam mi madan shu hadu munta kerta kaprang poi sau pulai snam ngam nong shu plejar ngam ni le kai shu kajing suram kawan ra ya kajing dunang nada kandan kai musim suram nga thranga dang long player wat mentaro te ngamut pantang apdeng jong pi ki player nagaliang jong ki art legitim ki dang biang hakarta to prong ya kamen sim jong kajing sha kamen sim jong kajing i ban yo long player ubupit na kene kadong kathan jongi namar mentangi i ka jing la jong pi ban le baha ka pun im jak po ni pi kum kepia om shu om kepal menshwa henry kon ra pi ka nambat kuburom ya pusimet ka inga sam jong pi ya ka klub bat ya ka dong than hi jing paro ki jing bat ki jing le jong da ka perthai bahagi ne ki si i sha kita ki jing tan jong ki jing le ki bom dei hakamet dan hari jing mut ki jing perkhat ki jong ni te nomor kata ngai ong ki ba ka badai ya phi ba phi chi siem ya ka sinjam nadu ba phi priang ya ka ne ka seng bat ba kumjuru ba phi la ru ban penyaj dan ban ron kum ka ne tournament hapo hang ne ha ka klub hang ne ham ke